Ti ku beli shibun kinong pet kinong kesan ki jongan aku ikopor. Hakan ni episode ko bentang dan iwe kong iba ngi jukhat I kong Shidalin ide na nong kena hoi ti ngi de ka ko bentip kham bida Shaphang jong phi ngathai kinong kesan ki jongar ki ko bentip bi kong nimpa ji ti kong di na ti bakam jong phi ba phile tere long ka bala thai long thai pin batai ki nong kesan ki jong alan di ki dong pet ya ni ka por pide manu ka kami wo phile Okay. Thank you so much. Kubi shibun ekong ba pila ai ngai kani kalat mo bangan yo banya pliu jing mut lang ban long ita iwe na kinong ai men siam tharai no iba yo sngo ya kani ka episode ko jong phi Teka kerteng jonga sa sisin ngan ai might lamplang ming ngaladi bangade ibana kumno ke gejai kam ko bangali okay bangade ikong Shidalin marbanyang na nong kana West Khas Hills District Motion Road Block tengade iwe na ki social entrepreneurs iba like train na kabenta ka menstrual hygiene ta ko ka kia jong ki Kynthei the hak kipor kiba menshua okay like license sausnem menshua khatwe snem shua bangan long ita I nong sengkam la jong the ningkong nga la tre kum ino hikai hadu khatwe snem ha ki school nong kendong dekat ba nga tre kum ino hikai ka ki school nong kendong ka we na kajing angnut ka ba nga don Naduh ba nong Naduh ba nga nang riet nga salang bari mi pa ngai ibi mi di dukan sya tengah ibu nak kibru kile business like ins hapo hi jong ka nut jonga ngakwa nga ang nut ba ban long ita inong sengkam la dalade ya lade ban kershan lang ngai kiwe tangba kita ki jingpo sniu kim jula ban urlong namar ba yang ni lah Hikai school ba ngi de ban kre kot ba kata kade ka bentang baning kong nang ta ngi de nda ka jing kre kot ba nang jing pas ba jong ngi de ban yokam nda la yokam pat de ngi de ban long kinong ko ngu jong no te kata kan tangba ndang la long Hikai khatwe snam pa de hadin jong ka jinglong Hikai jonga baningkong kumino Hikai nga yakendu shibun kijing ningkong kadai ha kijing sio nga ong mat lamprang mabaro kinong Hikai megalaya khamta be kinong Hikai private kia kendu shibun ma kijing hak bede kijing sio no sarkar ru ka klembu ya ki kendon an ba kinong seng school la jong mo bakin dei bandon kata ka pay de kide bandon ya kata ka capacity bakin ai ka payment commission ya ki nong seng yi nong tre jong ki te kata ka ra like it's like a little bit of drawback being educated and I'm being paid less then second next kadai ka takajing angnut jonga bangan le business ayu kan ngala parkhat pun sien ba ngai sessionong jongi kadai ka sinong ka baru puspa ngong ngi iem ngi syong ha ka pisah kat bangi pai ka pisah ngin yu dak kejat ro ka pisah hoi te ngila gidan Naduh Motion Road nang ta umau Slemanite nang ta pinong kislading ne kisnap ding ba pher ki bangi la man pen mi pisah mariang ka hoi kami kaspa mariang te ka babon kerhai te kadon ro sisien ha kapor bangarang long Hikai bang ham kerdu pisah te nga penun kam da ka jing ai jung ka mariang kan bangan la ban kersan school ya ikuning kong jonga hoi ka snam yuta I think snem arajar kendai la nang bakla hoi te hadin kata pak de like ndang la yu ba hadin ke jing Hikai school jonga ngai ba shibun pak de ki khna Kynthei long a concentrate ba khna Kynthei nga yu ki ba ki ong like ba ki pep school katu kat ni kim da concentrate te school te like I try to find out what is the reason behind that and when I came to know is that is menstrual health of me ka periods mo hakapor ki periods oh my god yeah like either they'll be absent or they'll be absent from school or they'll be mentally absent so I thought this ngaperkhat bakani kadai ka way na ki kam ki ba ublei ula khot yang aling ba ka jinglong no Hikai wat ladang adon shibun kita kilat mo ki bangi ngala ban sedang business na marba kasinong jungi kumbang ong ipi kadai kasinong ka barius pa ka ba ngila man le kano ko business te they house nam arjar khatpra ba ka sarkar ka ai ka we na ki training kidan shibun ma ki jai training ningkong kidan mushroom cultivation kadon ka spa bat ki we tana pedeng jong kita baro kadon pade ka sanitary napkin marsniu sanitary napkin ngas ngoba ngala hunjrut ka bensiam namar bagita ide ijing angnut te jonga bangan le ya ka imlang ka salang
Da ka ba ngal ki imlang salang manga but ki para samlaru ki ban im da kata ka kam ka ba nga persyang kan bangan seng hala ijong ikjat kanang ba bon ki bre ot ba ngim don kam don jam henrei larang ipe yakilat klenti pada ki babon lada ngi ship shisha ya kalat kan te nama jong kata shisin ba ngala sedang usnam arjar khat pra ngali training tu ha kadon ka livelihood incubation center dengan das mu shika de ya ka government of Meghalaya ba at least they take that opportunity ba kin ai ya ka sanitary napkin training program kan dan hadin nang tu pade hadin shisnam kata rong 4 lak ban rai ni ngan le kuno namar ban sedang business ita ani don ka pisah ya Kadai. Kelam ko pisah te syai pipin lain dan hadin kata pade lain nga persyang ban ya kontak ki officer dan bab pade I ba rodonal majau te yong akong shida wan sedang no se shanisha incubation center jongi tengah kali kan ni sar menta tengam dan pisah dengan le akong no ti ang wat kuslai ke pisah pipin don kam da kiro material jongi nama ka incubation center kila don lupa kiro materials pakai machineries pila am don kam nang ta pade da ka ba ndang ila di pade ngi haban ai kin little bit of commission kin syara government nama la don kam ya te ang la persyang ban lai ha ka por bang sedang ning kong ya te tang manga but I ta cousin sister kan yile namar ba I don't like have anything from my end so ashura I cousin sister ban ya semran lang te hai ta ijing sedang jongi pade shisngi ta asyong be khat ar kanta pang mai potlik sanitary napkin nila wan penmi that's very small shisngi but it takes lots of efforts but then like literally gradually hadin ar banai like nila long cope up the speed namar nile hand making sanitary napkin nde da ka machine de ka machine na shuplok ba shet rice cooker tasuk kan ni pade da ka kti te kashimpor nang ta bangin long pade ki babnia ya ka kam em ba ka gam ka nambun abat ki you mo te like literally it takes time tang ba that's how like I like no ka along it's a successful stepping stone kan te ban le di pade le akum no mentah la perkhat sama di na mar nang di no hikai kum no le di jing di ya te nang tu pade nga persyang long nga panjing mut biang na ni sahab kan ni sangan le kum no mentah umar la don ngan di kum no ti I pade I long ai kita ki kentien jingkerban baning kong ngi de ban launch ha yo products ha hayo kan te ong ngam don pisah taru ti ong wat ko sai ni shidam don pisah shim don pisah mo te ong ta sak tong ka shani abya kita te ngayo ka jing yarap lingba jong ka atman bhar deman te ka scheme central kan na ka MSME te nang ta padang yo ka jing kershan naki bangan la ban launch your products officially kan Okay. like I didn't spend much from my own pocket that's how like make the best use of the opportunity that the government is giving kan and nang ta pade ngi launch ya u Syntu sanitary napkin ha u khatsau tarik banai Jun arjar kat khandai te Hadin jisnam hadin jisnam bang la training ta hadin kata pan kidon bun kijing obviously kanu ka kam ka bangi sedang nalade kidon bun kijing maka wei ka long ndang la pai din biang kan ka wei ka jing la ban yaisha ka de ka senjam ka baning kong ya ka jing jong Kadai. nang ta mde tang banga hab ban la ban yaisha nga hab ru ban tre consistently effortlessly nang ta sakawei pade ki ngin ong ka criticism ka ba wan na kaliang jong kiwei pan namar ba shisin pila sedang ya kanu kam criticism will always be the first stepping stone I think towards success kumba kadon ka jing ong em ong balada kibri kawang mau pi pinda kum no lada kibri kawang mau yang ngan lum itu ki mau ngan pentik kena bangan sina ka ying ka bitenan te kita kijing jongang penkelalong baki de ki mau tang banganum nga like kita ki mau kinum de ban kelalong kijing lane kita ki ong kum no ki kita ki jing do mensim no jonga banganum le shu ya ka kam kan rei legba ka jing jonga kita ki jing nga ai mensim hi kita ki kentien ba ki bru ki kran ki ai mensim pen bayanga ba nang le khamba nganang le khamba okay te kadon pat de ka jing kran ha ka por ba shu bangangan sedang ki ong ba la das nang business ka Kynthei te hadin arbanai la jot ka business mi issue kata kadai ka jing ajing kermen ka bahe na ki bahe ado yang banga don kata ka challenge ka yalde I'll prove them wrong they like from there proving them wrong
I started my yaka business properly. Nang ta namar bang don pisah nga persyang pade nakaliang jong government. Kumno kila ban on board yang kan bang kila banang yarap yang te ningkong nga sedang yaka neka masemi ka MI ka Meghalaya Entrepreneurs of the Month nga te ngaru nong sengkam paling kan persyang mo namar ki ai ka cash award that makes me attractive to take part in that competition. As soon as take part in the competition and I knew I'm being selected, oh my god, nearly die, out of happiness kan. Kata kadika first award kan kabanga ngayon ako government and hakino kipor kibanga ngaya kendo jing am nga siya ipe itu ka award ani ba itenan. Okay. Cash prize kan duya. Ngayo silang. Tika kalalong kata kamau nong rim kabangala manang penhe susu ya kakam jonga kan. Tambah kita kijing kendo jing pada ngale kuno namar bang smutu bang Donkam biang sa shibon ki ningkong ki partners ki bani train kan. Te ngala ape sharum ape shandeng ngale kuno ladang ngatung la katung kena rum no. Namar bah kam habang ya dei bat ka kot ka khia hi ni dei ban don ki kena ki bala long well train. Te nga pan jing bet ki nyusar hosar. Jat bang la panon kam ya ka incubation center jong pilong ne em pishan em yang bang hikai kelai ki we ki mo ha incubation center. Nam ta kat tu kat ne benai sarong. Okay, Shida kila ban ne kata with his permission again. Ngala ban aj hikai biang sei khat nyut ki we pat ki para kena samla bangin ni sedang lang kenya kata ka ya ka kam ka jam kenyo. Dina kiru nga charge ngabu ya ka charge ken ka bah kita ki por ngabu tang san hajar ken shi benai. Ba nga charge ki te nga ai ru tang shi benai steng nang ta ka don saka internship dan hadin ke internship pade nga kapor bidang le internship nga ai kenya ki ka saipan ka balai hajar. Kata na pibet. Kata that is the first support from my end kan. Then what la Ki kata kan nyong wad. ya ki kan nyung. Pila ban stipend. Shaphang first batch. Okay. Then nyung second batch. Okay. Then after 1 month but they hadin bangala manage bahaya ka sales rengkat ba ka jing don lang ka jong ki what's our product skill penmi lada udai uba bakla ngabun wala ka jong lada uba biang tengi di kan. Then ang tu pa de I collect the money na marka ka scheme na hak tu ka por marang yo na ka government dengan empat dalut tantan apa jong ban long ban manage kata ka circumstances kan. Jadi nang tu pa de like ngashim benta pat sa ki champion challenge. I thought like there will be so many entrepreneurs for bang ipe checklist. Oh my god, so many entrepreneurs. Whether I'll be selected or not, but I always keep my finger crossed. And yeah, I've been selected as top 50 entrepreneurs. So nice. And that is another like stepping stone that I really love it. Ba ka ajing kermen kenyangi kumyangi kinong sengkam kan. Hoi. Tenang tu pak de ngala adat bio ya ketu ngala pak de ban yoru ya ka District Innovation Fund ka bahadu khatwela. Hadin bangala approach kenya ka government ba pe ngidang Donkam shi pun ki. Tenang tu pak de na ka ba ka District Innovation Fund mo na kaliang ka District Planning Department ba ki ai ya ka approval na ka menstrual hygiene. I feel so happy because like nabanta jonga I always like believe if they speak so much about women empowerment, almost all the departments they will speak about that. But really if you look deep down, women empowerment always begins with help. Kamut ka jing pen ko bor Kynthei ka sedang hina ka jing kot ka jing khia ka jongka. Ka bala san post na man chwa yangi la sha ino oben. Ta ka por bang yo khat we lak nga khen ba kam de ka jing job ka jonga. Ha ka por bang yo ki award nga khen ngam khen ba ka de ka jing job tang ka jonga. De ka jing job jongi bar of Kynthei Meghalaya. Namarba at least la recognize te ya ka menstrual hygiene te da ka government. Tang ba hadu menta de ban ong bangin la ban ya bangin ya le persya ya kata de ka challenge kin mo na ka jongi Kynthei. Like I'm still having a kind of challenges namarba ningkong have raised funding. And like I know lots of funding are there from the government side. Tang ba whenever we go and approach like it'll be like a little bit of like kalong tough times. Namarba literally I'm a mother and at the same time I'm doing business. That itself ngadon iklung badang lais nem obviously sometimes when they're sick I cannot do. And bandage office ro ban ong pinlate menta pinyo ro day piap up there. Long we need to have that patience. That's how like I have learned and I have grown. And from there like literally and gradually like I have increased my production from 300 per day hadu ningkong por bang increase mars niyo machinery baki ai na kaliang jong government
ngi shiajar delicious ni hadin katu pade life ho hajar. And like literally, like I'm so blessed to say that within 7 schools last year, we provide for 7 schools in like Kynthei, Sora, you know. So like I feel like half of my dream is already like fulfilled. Okay, and I'm really thankful to Stacy, you know, who is looking after the organization to take up that steps to take all the sanitary napkin at least for the schools. And I hope from the namar hak unu usnam ngoy osngo baka sarkar kelamang tingka shibun nam ta jongi Kynthei te nga da kermen ken baka sarkar kan mau yang Kynthei like yang empower us. It should begins with a help through our organization, because it does not even like help me alone, but it helps the people who are like behind me. Kawai na ki jing angnut ka jonga kakadei ba, we have to be like the one of the most leading brand ken Naduh East. Te kumba kibreu kilong sngo sarong ban pong Adidas kiri ban sarong ban punon kam pade Sanitary napkin jongi ba ka inwear jongi ro ken namar bata am into like even in inwear, because I have seen hakinong kendong we have a very poor hygiene this one kiwan di bet yak ki patlun po ki batan nang takadi kan island, and it affects a lot when it comes to women's health. Da kabangi I kata pade we have make fully 100% cotton inwear that is like reusable. At least instead of panty liner and instead of those nylon, you know, they can use our innerwear, replace panty liner, will have greener environment, and they can use it for 3 years. And if they use cotton, it adds lots of the value. Kan add shibun kata ka kajing bentoy ki kan hakabede ba kakot kakia jong ki Kynthei. Hoi. There nalor jong kata pa de like literally I have won lots of awards, but then even the Rotary Club Arsian kila penkuk burom mo ya kan ikakam kabang ngatre nak mutaki imlang kas alang, but recently also ka Women's Day ling ba ka Marles but ka Social Welfare Department kila penkuk burom biang tengam kwa abasyu penkuk burom denga kwa bangin dayok burom hi da ka ba kiro kiniashim bentalang ken bakin I at least ka katu kat ni ka funds na ka bentajong hi Kynthei. It should be free sanitary napkin to all the schools. That's what like I'm really longing for. It should not be for me. It should be for the society. Ndem penkuk bor tang yang amar we mo. Kihap hiban penkuk bor hi yang ibaro da kapaki kiano senyang langkai nyamar tang mengamar we I cannot do anything. Oh. Ya sakawai pade ha kabede bat ka kot ke kia jung Kynthei kan. Makwa ban ong ba ladang ngi Kynthei ngi trelang bat ngi shim bentalang ladai ha kaba lada namar ka Kynthei hi kadai kata ka kado nu jong ka yin kasem te lada maka lada ngi lapen smu thu bhaya ka te ka imlang ka salang jongi kalong ka flourish da kawi jong ka jing angnut ka jonga ba hapo jong ka organization ka jonga kan jong ka Syntu Sanitary jong ka Syntu ngin like would like to employ in future to come. Right now obviously what ngiru ngi kendo jing tang in future to come would like to employ not less than 200 people. Namarwa balay bangas dang ya ka inwear like I have my own story. Hasnong jongi ngi don shibun ki kana kan thailing ba jong ka MSDS ling ba jong ka DDGKY ki pha eki ban le training che Guwahati na Guwahati pat ki pha ban le training che Chennai. Namar ka shim tiar na Chennai, then I knew them very well. This ki traya po export kini ki export textile ta. Then nang tu pat de jayu like payment kin yo ba khandai hajar. Max to max kin da yo bonro khat ar nda kila realize nem saus nem. Tikin sedang shim Naduh khat pras nem hadu life sans nem. Tekat ba pidang samla pidang don berki. Dah kapor pisu ro ada pidai nong sukti tang nong sukti baik. Pidang pandai botan tang nong pandai botan baik kenya ki export tamo. Dan ndang yu iya kata ka long ka jing angnut jong ki samla bakin long makin tre ya kanu ka kamba kat ka bakiyo kan. Te kapan long ki bakin poi kat sidu Chennai tang kandai hajar tapi perthai mentalong yu mo. That's why I start with innerwear kan. Hopefully lingba jong ka textile department collaborating together maybe we can do wonders. Namar ba till date I would proudly say that we are the first brand in Northeast. Not only in Meghalaya, we are the first brand in Northeast. Kami goosebumps.
Okay, so that is like a part of success from Meghalaya. Ngi ki Kynthei lingba jonga te ka along ka proud moment na kabanta jongi ken ki Kynthei na Meghalaya. Te ha to fisngo ne ampunta. Ho ken. Okay. Te in future like long in padu asngo hiru ken kiwi. Okay. Okay kong. Te ka ika jing angnut jonga pa de lada nga ngala ban ai kam mikil ars pa ngut ki Kynthei em. Te at least 100% ngakwa ban ai ki single mother. Maybe they will have why single mother. Chi sien ba Kynthei ka biang ka yo ka kot em. Ukhun ula ban biang ka bam ka di u biang ro ka puli puti. Kata ka bang nga di i ka imlang ka salang te. Ishi bun ba ki Kynthei ki padai ki riu Kynthei ya kendo shi bun ki jing e na mar ba kam biang ka yo ka kot. Ta kadang kwa ban reserve tang na ka banta jong ki 100%. Nang ta 30% pade kin dei be ki khna samla. Namar kena samla mar sendap pulih lani ki drop out like they'll be on board kan, especially like I'll have a special consideration ya kini ki kena ki ba ong kuno ki ba kham duna na kayo ka kot kan na nalor kataro ngakwa ban bu ro sa 20%. See, I reserve so many reservations. Yeah, so many nice, reservations. And 20% because ngin ong ba kamela jongi kan sahe kan sasan kan salong kum balong kiwi pat ki jala oi te hakata kapor transgender kindon. In order to embrace humanity, in my organization I love to embrace humanity so that people should not kimde ban pe po te ki mde te ban look down on them, embracing them, giving them that vibes of somebody is loving them, I want to reserve 20% from them. So that is the biggest dream, at least by 2040 it should be like the target achieved dreams that I have to get it, means I have to get it. That's how like right now also I'm like struggling for financial ngala long ban ong ba balay bang ngamla nga what ya ka root cause balay bang ngamla la dari ka pisah ngan wat ka yakin ka pisah na ngan wat lut ba ro ki kilenti bangan la kan ban pen urlong ya kata ka jing angnut ka jonga te kanang ba kata ka jing angnut ka jonga kan long ka ba job pa de kan don ro ka jing sim pentalang pa de na ka imlang ka salang te ling ba ka jing sim pentalang na ka imlang ka salang ha ka ba ki kiro kin suku tenak ban penon kami umar jongi ki thiat umar jongi kumtangi ne kersyan lang iwei kan nga kersyan ki samla ki samla ki kersyan la ka jong ka ying ka sem bat ki ying ki sem pat ki kersyan kala yang ni kan te balai pat bangin berat ke pisah nang Nesha Chennai balingin berat ke pisah nang Nesha Calcutta lala deh Sanitary napkin na pideh haka inwell habang idon laki jong ki kena samla ki banang bansu habang idon laki jong ki nong sengkam ngamut bang ngidon laki jong ki brand jong la jong balai man berat pisah syabar ai ke pisah ka ba mi na yeng kan jong biang hayeng kan lek biang yeng kan kalong kupta kan pet ngan pen mi manga yo kam ki Khun jong pi bha ka yeng ka sem ka jong pi thiet ma pi kan rotiet biang wan cycle kan te hangta kan kami galaya jong ngiro kan serius pa te nalor jong kata ngane thu biang ka jing angnut ka jong ha sakawai pat kan te nakwa be products jong umlong with fully made in Meghalaya products hami galaya ngibun ba banana fiber ngibun ba pineapple fiber haduk menta it's just a waste. That's what I have seen. Then I'm trying out ba nginla kan ban extract ki uta waste into wealth. Not just me, not just the one who is like working with me, but even the farmers, they are going to get the benefits out of my venture kan. The tangkatahi ka kan jendalong ka kalat bat ka jing ai men sim ro ikiwei jen lada kiwei ro kin kersyan lang kan ha ka imlang kas alang ling ba i jing ya thiet lang kan ya ki products ki ba mangi ki nong sengkam nalade ngia penni kan ya tangkatahi namar ka jing job ka jongi ka syong ai ki jongi kan kan no ka syong wei u I mean kan utliu dan ha ka wei ka paket ne pia di kum no ha na ka menta jing ki kena school ngila single packaging udon ubah ndru tingka udon ubah pra tingka udon ubah shipho tingka te udon ubah Naduh small medium large extra large okay te extra large shipho tingka te ha ka ba de pat de bat ka inware idi ha ka dor shis pa ar pesan tingka kan
There's still now like kibun bah kidakhar kibala wan pan banlong distributors, you know. But I want to see ngakwa bani I baki kipara khasi jongi kide ban shim kanya katakalan. Ngaklam par ailat kia kidakhar. I mean like ngaklam par ailat pa ikui pat jai ban rio kan. Bakin like bakin wan shim no ya kata kabuk siar kan. Nakakti jongi. Dan mentah pak de ngala don arngut laingut ki kena samla. Ngada susarong ngadu kata-kata mo ban ong bai kena samla iwe di stesi. Di shim kanya katakalat ba in wan shim usana tinanga in sapan poi pa kisku. Desa kawai pade idon sa iban telang I bade na mau te me iru yong me in shim yaki nebi yong he is already like engaged iwe pat Martin te de kin kichu umar jonga kin pen poi pat shayo dengan das ngo sarong hadu kata-kata manganang yo khambun shu nganang kwa ban I khambun khna samla bakin nang shim benta bakin long maki ken kata kala we jong kajai ban rio baka spa kapheu kan chong ne hangi om hak ti jong ki we kat no pidi long chibu dadang package kum tu kan kat do teli pidan hang tu iwe kidon kiba prateli kidon kiba shpoteli kat no shi udon ubasan potingka udon balai pun rutingka hala-hala ke ngipet ya ka ya witar ngidon kita like ngipet ya ka targeted customers kan it has to be like accessible and affordable according to the category kan tiki material si ipede phile kalong chemical free kilong ne kum no phile ki materials it's chemical free namar ba ya mentahi ngimpat don kam ngim jo padon kam yo perfume mo namar pinda padon kam ki kisani tindak kin pin thu ba ya ka dari perfume ka perfume dak tak jings ma te ada padon kam jungi pada ngim padon kam ki gitu te an nalor kata rungi le 100% cotton te pin thu ei sisen la ong cotton kamot iu tiki raw materials pede phiyo nei long kum phiyo cotton menta phiyo nei kum kita ya menta te cotton ngirang shimbet na po Chennai hoi namar ba shisen mangi shim manshua ngala tai up lang but iwe na po ngoti tang ba like literally in business it's a kind that we have what he is someone who is like who can ibala ban supply khamba kador ka khambet ngaru nganang la ban penduna kanya kador hayo te ngayu I tang ha po this one ha Garo Hills bagi thong yo u kampat kan ndai te shani ngim yo u kampat ta kadaw ngakwa man penong ba purely bit Meghalaya tang ba it should be from the other sources kan la baladang I thong yo no dingka jam kan yarap ru yak environment ba ikajing shong ne jong ka kan an man la usnam ru kimi utu dingka thamai kan temene ka katuka organization jo phi don ka nungat na phi ong arspa ngut ne kom ne okay katu ka ars pangut kali tangka planning kan bang in sa on board kan in future like it'll be the proudest moment for me also like if I would ladang ala ban I radi usnam arjar sau pho mo bangan la ban on board ars pangut ki khna samla kan leng ba ka startup jonga raya menta pade permanently ngidon jongka inaware ngidon sangut pat jongka Sanitary pade ngidon khandai kan te ngidon ka teamwork tengi don laingot kan kum ka team members ka ba we ngi ai ya ka full dedication ya ka startups kan don mga ikong iva but isa provin kan okay hot te nalor jong kaniru am te ngashi ko mai phang khan diat ba ha ka ba de ba ka yo ka hat de namar bangi iba ka prathe kala kala te lada ki we ki yo I ne am ya kata ngam te bon ki bre ki bom pat la ban pediang lada phila ne phimla ro kum bakala ka mobile kipat cha ka mobile smartphone am kum tahi kan long te kum ba ki bre manchua ki ha ka por ki pha ya kanu ka message ni nong ka khubor mo ki por mandai manchua ki pha da ring te ha ki por ba ki juk kinang kalapa menta ka ba khamlong ban long confidence issue ki pha da ka email am te kum ta kan ka por ka kala te ngai I ro ha ka be dai ba ka di ke thiet am te ka de ki e-commerce te dena kata kadaw ngaru nga grabs kanya ka opportunity jong ka e-commerce te nga de way na ki members jong ka hakpo jong ka multilateral venture jong ki e-commerce within bangi don hapo bangi tri hadu shispa and report likiri within 22 lines of industries you know and proudly says ba like I have been as select member of selection committee ro kan na ka banta ki khna khasi kan ni don saungut ki bangi lash ajet na Meghalaya so it might be ka kadai sakoi pa ka stepping stone ba ki khna samla ki bala nang ba astat
Hakipor mentah kila penon kam phone bet. Nang bang ada kena samla mentah ka phone te ka WhatsApp, okay, ke FB. Kumta ta penlut ka Instagram, hoi. Te ngamde mangabenya ki ngiro ngilong ni pendon kam tambala dang nginang pat de man pendon kam khamba syu ya ka ba pila adon kin mo ka spa ka ba email ipa IP ban pentit ke mobile ke internet ro ka biang te da pi pois don cheki e-commerce lete pinang yo pisah kan yo ka mai jai la dia mo dak ba pinum up syu kan email pila investment ban tit ke mobile la investment ban pen siu by top up mo tang ba tang ka wei pa de pi hab ban yo ki right platform kan nama hakini kisi mentah la de hakino kino kiliang ro ki bon palat ki kena ki ba scam kan nane ki brio ki ba hab hapo jong ka scamming wat ngaru ngala hab kan sisien te I business larang if I say business means money makes money kan that is the term of business so lara kanu ka business kan ningkong kare bandon ka goods ka services dan ka commission if there's no goods that will never be called as business kan and ki kena samla ki de ban long very vigilant with that namar ki bun ki scammers but de pak de banduk jikaman bakim don show kan kita kai ki right platform there are but you have to find out the right one tang katahi kuble shibun nang ta kan ke episode jongpi ngatrai ba kan ni kala dadai ka ta ka jingkermen yanur hangnur manur yo asngo ti ka government pede ngai ibu pila dan ka prime rude ti phi shimbentane phi apply ne phi le kumno ya ka prime ku manglai thu phi mene ba manchwa ka don ka champion challenge okay kadina ka tu hoi kadina champion challenge tenga sngo ban ai ka jing songu ro ya ka prime bakla support nin kong ka ai yang ka kickstart grant menta pa de ngala apply se ka loan without interest kan menta pa de kil manchwa ki rap yang asan lang menta pa de kinang mut ban kershan syu yang banang pan he ya ka business saar pasaulak kan kata kan kalong ka jing kerban ya kitu ki samla ki bada angnut ki bada thang shisha ban tre ya kanu ka kam kan ti kumban syong mo phi khot kumnu pedi kita ki bateri lang bat phi kumnu phi convince le ni ki bateri lang bat phi kita ki core members mo phi ong mane ha ka business hi nak mata jonga na market ki parlok I never convince them they long ni shijing long parlok ni ngia share ke ka bangi don na po ka donut jongi ke ka bangi kwa ban le na mta ke imlang ka salang te ke pa de ki skills ki ba maki ki don manga ngadon kan the combination ni ki skills jongi iwe inang bhaban sujan iwe pa de i best bahate ila best palat ila panle ki CSR schemes ro ki we kan te ide ro naka economic department te like na ka nga pa de ngadon la ka jong ka background the combination of all the backgrounds make the business very strong okay hey kadun ko organization jong pi kong sa ya ka main office mentang ibu laim kra okay te ya ka yu pade ka ngidon chenong stoin ka wei bat share yang dulu ka pijulit ai awareness on kadika topic menstrual hygiene pijulit keren halo jong kadika topic nakal yang jong pi ne hakipor ki ba shwai COVID-19 la artli ki VO ne kinong kendong ki ba ngang le ki man ai ki ya ka jing hikai Shaphang Jong ka kot ka kia jong ki Kynthei Henry namar ba hadin jong masni COVID-19 nang tu pada ngala stop namar bang adon khlung they like maybe in next few years or months in collab da ka jing ya shimbentalang pa de bat ka MRLS bat ka social welfare department they obviously like will be like moving ahead again kendat mo namar ba pi ong filong no hikai menchwa ti kumbangi tip chekini ki lau sakit chakar chawai pada ki jelam chawai pada ki wi lani ki jelam jong no ha India hi jangi kampun sen kini ki ba aju poi banai ki Kynthei kim ju sha shu banit school lani kim sultan nan hiru ki Kynthei banit school kalong ngam tip kan ong long sang ki ne kadik ngam tip mo kadik ti Henry hajla jungi ke don ne kum katalong dalap poi jing poi ki kena Kynthei ki kam kim one class show kim one school show ka julong ne kum ta kat kum ka jing pet jonga kum inong hikai ka we ka de ka jing sngo jong bitu ikhna haba i poi jing poi im kwa te ba in struggle namar ba every time balai ba kim kwa ban one school balai ba ki absent namar pendon kam ta ka jan
Hoi penun kam da kajan there's no sanitation. Pismo tu ia kata lah penun kami kajan kala ban lik dia. Te jaka ban concentrate ka men sem dik kende am bapli te marsni yang babur lah hape shadian. Te long they feel that embarrassment within them te. Ta kadau bakisa ba general point of view ba bakisa absent kenya school hakapor baki point periods. Nang ta don kat tu kat ne pak de ngan ong no ya ki ba balai ba kim da kwa la da poi benai namar bah school am hadu menta ki vending machine ka nakta ka incinerator nimpat don hanji sha na kaliang jong ka department da dei na ka education department ne da dei na ka Swachh Bharat mission because these are the two departments that they can collaborate together but to ensure that there is sanitation there la dei ban ai ya ka free sanitary napkin rengkat ka vending machine bat ka incinerator kan balai banga mention ka vending machine bat ka incinerator ka deba ka vending machine lada ki khna lada ka free sanitary napkin kin tap stingka kala mi ka wei ka sanitary napkin te hakapor balong school mudur phida poijing poi yam te syae kin imare dukan dei ya te dei bla don lupa hapo jong ka washroom jong Kynthei bla don lupa stingka namar they'll be alert about that bakal don ka vending machine le ibu stingka la mi triang they can change and hangman ba kiyo ru ya ka break kila ban change kan so that it will become fully sanitized and they'll have the confidence to sit along with the other otherwise they will always think about leakage nang tabalay pat banga ong ya ka incinerator hisin ba kila ada penon kam la dai ro ban dispose da pi dispose ha dustbin they have some ill feelings within them padanga ro ka juhi nang lastly last week I was shocked when I went to Naduh. It's such a big university and when I went there I actually there's some kind of work that I have to be there. I want to use the washroom and it was like literally oh my god it's such a big university. They're earning in lakhs and crores from the university. They are not even like half the thoughts of at least keep us vending machine and incinerator for girls. That is really that is the struggle that they are struggling. That's why I think they are absent or they might not be willing to go to school. Otherwise nayeng te banong kita kembalong ki jaka kinum sya nama mapoi benai tem dan pi kasih te. The Jong vending machine, sorry, okay, I'll just interrupt. I actually forgot. Jong vending machine, pada sisin ba ada pendon kam la sisin pila tap, so sorry, ka incinerator sisin ba tap ya ka sanitary napkin ba pila pendon kam incinerator kala long the pain kan. Oh, it'll be so easy for them, no embarrassment at all kan. Ti kumud ngampat jutip mo mangaroi kata. Mentah sinong kendong kila don kita. Yampi, syai. Like literally I didn't see that. Tang kini kinyok li ki school ki bangi laya trelang te kila don ya ka vending machine. Dek incinerator ki empat don. Te di bandon lang ila sisin bla don ka vending machine kali bandon ru ka incinerator. And sa sisian pa de ngan ong biang mo ngan push biang baka government ling ba jong ke SSE mo. Te dari ke SSE na ling ba jong ke education department ki di ensure lada kilum pisa nang ki kena school lada ki di implement ya ki school private ro bagi ban bu bet ya ka sanitary ya ka vending machine bar ke incinerator namar ba that is the basic needs. How can they take school fees without thinking about their health and their feelings as well. Ti ba phile ya kanika ka kya jong ki Kynthei long menstrual hygiene as a whole kan phi ong phi menja phi juli ai awareness ki topics ki ba phi juli ya kren haki schools te ngampat yo alat kain ban ai kata ka awareness program rengarang le ka balai bang ngashim na kivios nganget ba sien ba phi hikai ya ka Kynthei kalong ba ka circle of influence ka jing hikai jong ka kham step te namar balada ka kemi ka smothu ndak le sa jain le yo thu khana le ying ya breu le tu khana ti ba le ta yi khun hai ying lu ka anang ta ban hikai takala hikai ka wei ka kemi ladang hikai ka wei ka kemi te supposedly ki long ying ngala yo ban aji hikai indirectly ki ngomdon kam ban le ka wei pa ka wei ka long ying ka wei ka school na mar ngatip man ka wei ka kemi ki don ki khon te lada ka manga nga aji hikai ka kemi ka aji hikai ya ki kemi
ki khun itu sudah jing issue ki topics ki ba phi juli ai jing hikai ki kami pe hello jong kanika jong ka menstrual hygiene lanika ka kot ka kia Ha, jong ha, ki Kynthei, Kynthei ha ka baya dei ba ka kot ka kia na ka jing poi ada pilong batai lang na marba ki wi ru kem no ki ba pe ya kanir kin yo jing tip lang khadiat ha okay te ha ka baya dei bat ka kot ka kia jong Kynthei bon sien hi ki ba penun kam da ka jan ken ngam ong ba da ba penun kam da ka jan ro te shushim na era na ot na era na penun kam te kitu ki jan ngitip balada ngim sumar bha kidon ki bacteria kidon ki knyang jingpang te na kata kadau ba ki sai yo kalai ki jingpang te na lor kataru hisen la da penun kam pat la sa tip sai bha nam sai bha kataru dan batip te phi that bha na phim that bha sai penun kam ya haden shi banai ta kadau ba bun ki ba yo ek UTI bun hi ki ba badan ki jingpang kan thei ki ba kham khalla kai mo te na kata kadau ha kapor bang ale ban ai ki hikai ki ba kin use ya Sanitary napkin na ne kala ban long da ka ka panty period kan khanang ba la ensure ba da de ka Sanitary napkin na mar bang gi da sterilize ba all the bacteria to ensure ba kinam dan bacteria shu ne kinu no kan ja virus jisin bang abu apo jong sterilizer te ha kapor ki penon kam pade ki dai pan change be man la ka sau kanta la ni san kanta max to max san kanta khanang ba kin yo ya kot ka bakhia ka bapura kan ha ka be dai ba kot ka khia jong ki Kynthei te na lor jong ka taru hikai ro ekikmi ba ya ki khun Kynthei la ne la dai ki mi e yo ki khun Kynthei ki xiu jong ki ba kin hikai ki om anda along too late jisin ba ki lap shi post nam de ban hikai ba pe khun la poi ha kini kisnem kan salong kumta ka kamet ka phat jong phi mo kan sakala te phin sai poi jing poi ta ba phi poi jing poi phi de ban nang kum no ban sumar la de khanang ba lada ki hikai lupa na yeng am te kinam sha embarrassed te ki be shimut manta this the first time nam ta jong abangan poi period dangan long khana samla barit dangan ang shong ka ben nang hikai school li babu senyang mangashibet jayu na dien te gilong embarrassed am jakabin ko ale school ki ko am pep school no shisindon kim ko asyo te ban wat tang ban ne school ro maybe because of that also that's why lots of like dropout students also are there from the ladies side that is very kata kadai ka ba kong sandu kata ba manga kum ka kami mangala manga kum kami e ngade ban hikai om enda ka along too late dengan hi day ban hikai hi kena kilang shi post nam kai kena Kynthei nang ta lada ban lada ngayo kalat em ngakwa ban hikai lang ba Kynthei ba kishin rang kana ba kishin rang ro kin sngo thu ka nya ka jing long jong kamet jongi but kinum kren ben they will not make the girls embarrassed but they have to respect her equally kan te ko kita ki di hikai ki ba phi ba phi ju ai ki haki por ki pa men chak ba menchwa na ta ka menstrual te ko men taru phi don jing thu ba phin le kita na marba ngasu thu ba kalong kabadon kam phati wat dadi hasor na hanong kendong na kat bade long kalong important ke nya baro ban ki di ban tip te ho ka jing angnut ngadon kan ka jing angnut bangan nang la ban ai jing hikai biang tamala dang ade ban ai jing hikai ngan ai jing hikai hi ka kmi lam de ka kmi ngakwa ban ai jing hikai khna samla ki bidang khamret mde ki bala de poi periods lupa te ngan ai jing hikai lupa ki baret khnang kinang ban sumari la de ba ki kinla ban face ya ta ka challenge without any issue ke phi ko ban chu ong na ma te kanika pojing poi e ko ni phi la ju le research teng ne long kanika menstrual hygiene phi la ju le research teng ne kare be ka experience jong phi ba phi lap na kata kada ka sa penong i phi ba pinsa poisnai kanika kini pat sa on na banta jong ate ngam don research ma kumba ya long kiwe tam purely see I come from let's say job oriented basis na ying na sem email ipa itre government job most of my uncles and aunties also like ki don na ka government service kan they lang ba jong ka jing hikai school ka bang ui ka jing e ka jong ki ngarilet biang pa de la de ka por marang le school kan ki e kita ka jing e ki bang e kan du just sen yo i Sanitary napkin ka ka jing kan ka ba khrau kan ka bang I see opportunity and I make business out of the opportunity that I see okay te komjuru han ong ba kisit dan ki ba ong te ba
pendon kampat so bahar dang bahar pendon kam rajan te halor jong kata pila benong i tharai Halor jong kata ngatharai ba kadai ka jing ong ka babakla. Namar ba hadin bangala ayo iki training ki babiang. Te ngis ngotu ba ya utu sanitary napkin kila dadap ban sterilize ba. Mde ba pishna mentala pimpat la ban ngaru ada pates la pimpat pas ya kata si kan misya on pernah yo. Te kambahi ban penun kami sanitary napkin kan ban ya kajan. Namar ya kajan kumbangala lamai phang meni pishim na air na e. Siya pin shimro pim tip siya ban sterilize. Namar pin dani ra ka sterilizer o hayeng. Sterilizer e kan. Te takadaw bangi ibabun bagi Kynthei ki yo ya ki jingpang ki ba pero wat kadon ru hadu ki kap ba Kynthei kalong infertile kan namar bangim nang ban sumar la de ya kata kot ka kia ka jongi Naduh akapor ba ngirang sedang ka jinglong samla jongi kan Setenak dah kata dikendiat pada ya puan peng supat jong pi I mean new sanitary napkins ke feedback ba pi yo ngatrai dang ningkong ba pi pen mi Okay, dan baning kong banga penmi ka feedbacks ka banga yo namar ba bangi sedang ni bakla namar ba balai ba ngimpat de ki expert ngam de banga Naduh banga le school mar sendap kelas ngale ya kata lain ku balik om no yo training ban doktor tabe dik san snap dus snap tengiru iyo training tu stayo nang tu pada ngi develop kanya ka skills kat ba hikai kat bawan hikai tu ki mentor jong ni pade like ngibot ya ka hikai jong ki mentor tang ba ka ka bangi ngi de ban le ngi de ban ndai ta ban nabut palat itu ki hikai jong ki mentor ngi ban smutu hato une ubiang na kumno pada nganak hampan bahas isu ya une umar kan hakabaning kong berekat ba ai maki ka raw materials namar bing so thu higi bregu bana mar da ki wan ra itu raw materials kin ayang aru that class kanang ba baka business dong aru kan setback te baka long that class te ngam nom la bat compete kin bat ki we te hadian pada bang le research leng ba ka jing rap jong ka prime leng ba ka jing lam jong ka MSTS bang ne exposure sha bohopal ngai i kin kumno ki we ki le tengno ban nang ban bahas isu ya u sanitary jonga te ngahap ban penun kami ki materials ki bakam ba ke ngas ngodon bok hadu kata ba ka MBDE ka connect kianga but sar vivek bade na ka SE organic sandur nama prem iru ile ya ka purely organic hajaka jong ka plastic la shape ya ka kadu jong ka plastic hendrai ka de ka organic bags kan ya katu ko organic bags pade da pila bu khandau shis pa par khosngia kan podhi namar ba katu lashna da u slari hadam but u ding panding kan so like that is one plus point kan ba banga ngadon ling ba ka jingrap jongka MBDA ya te ko u sanitary napkins so pi ulong eco friendly postable in future pade like literally once it is fully made in Meghalaya that will be the proudest moment that I'm going to come maybe for next testimony with you. Te mena pi ong halor jong tu ka kum pi poi pade ba pin snai kini ki in the west. Ya ki in the west pade haba nga pe yala deshwa ni penun kam panty liner. Namar ba if ladangi don ka heavy discharge obviously penun kam panty liner White discharge ya. Te kenang ba ngan le kumno ban namar banga la de tre lupa hap kayu dengan le kumno pade ban reduce kai namar ba katuro long ban penduna ya ka jinglut pisah hinala di ngila am penun kam tang baladang ngila am penduna pa jinglut pisah kam ha dengan i kiwe kilashna patun po tenga pers ndang adon tiwi parlok ba Chennai te ile aka export kan ile export pade ya ki jahan kinap kum tu tengah ki namang i ba ngasai pet kumno ki patun po ki best ki wan na South India te onga kumno pisiash tu pishna ayumo te ki ongi shani penun kam da cotton te like cotton okay sanitary cotton dengan le kumno pada banang kampan baju show yu jong te ngapet kan are ngapet na internet hanot is don embashna anywhere but don bashna anywhere wow big opportunity okay so that's how like first like I came with a normal innerwear. After that pade I like hakapor bangi su yak innerwear te manga bat ikong padingi persyangkan banbu ek layers jongka panty kan then after like using that cotton panty hipsters we found out that it can even like solve the solution of panty liner
that's how like I came about with panty liner kan. Daka in a way kan. The Jakaban tit panty liner very expensive. It'll come around 120 per package, you know. For a month also, like it won't like. Kita use man kasi lite tang hadin kat do Kat no lakut berat si berat teh. Lalu kata lo it creates lots of like environmental pollution in one area mo. Why don't we save money and save our Mama Earth? Why don't we do justice to Mama Earth as well? Because like when we live in harmony with the environment, you know, we are doing some justice to our kids, not just for me, but for the next generation to come, kind to have a cleaner environment, you know. The way we enjoy today, let's have like the same enjoyment, like let our generation also like have that kind of cleanliness, enjoyment. Dia nak kata kada wong asas dang ya ka inaware ka. Kabut bentah bila asas dang di kita ru. Hoi, hakapor pang sedang nengkong si hajar teli failed products, okay? We invest around 50,000 first for research. Hadin nang tu padeng ni sa sedang biang kay na utau fail balai ba fail padeng ngiru ni haban po balai ba fail. We have to go back to the lada if it is a problem, why? What is the cause of the problem kan? We found out that the needles that I bought from Meghalaya, it's not suitable. I have to go back to down South India just for needle, you know. That's how like we came up with better products, and this year we are going to do even boy shorts also. I have seen like kini kepak sultanat ban pentit boy shorts si Khun kami Khun Kynthei mo balik school pong skirt. That's why like kisit ong jaki cycling shorts. Cycling shorts. Oh, okay. Kisit ong cycling shorts uncha. These legs them. They're like we are trying for that as well for this year. That means like my business is growing day by day. Nice. Di gambon ong mo. Iki patun bo pi ong mo ki underwear ki bo pishna be haka factory jong pi kamon. Ngin ong ba nganam ong ka factory namar nakabenta jonga ngam trade tang namta jonga marwe. I'm not that selfish woman. Ngadon iba ikong iba nang baban sujan. Te hakapor jong COVID-19 ngai iba imyo kam yo jam shote. Tang mahadin jong COVID-19 la abon palat ki ba tray ka ju kakam. Te ka ngakli ka jing yo jing kot jong pi kalong kum do namar parlok tamo. Tiong ni men tata do na ba pi. Te da day bang adong lat chawai te long nganang pet chawai mo. Tunggu ong hadang kau ka idea te bali fi tray lang ban nga mo. Te ai lat namar ba ide na ka ni ong ka society kan. Naga KMBI Khadian Multi Village Organization kan ka society. Tengok balik pim ya sim bentalang ban nga. Te kum ta kan nga collaborate ya kim de bang nga ko amalong selfish bangan bu be jong la jong. Nga ailat pat ya ki bikin tray bikin sngo bakade ka jong ki. Hoi nan provide ya ki kan Naduh ki raw materials bat ki kin chuso ngan siu biang bai so ya ki kan. Te kum ki raw materials jong ki undergarments ki di bit na the. Ki di bit na Shabar. Ki di na Shabar. Tama ban ban race Naduh yarn to fabric and to finish products, but we need amount of money. It will not be less than 2 CRs. Okay? Namar ba, if we want to do, we have to do it with banana fiber and pineapple fiber. Because like we have 5 hours, okay, to have a very like successful business, we need 5 hours. First from farm, then from farm it turns to fabric. From fabric again, like it'll go to fashion. Then from fashion, it'll go to this one, foreign. We'll go like side by side, all the F, you know, like using all the F will make everything like really successful. Okay? So for that, it's not that easy process, but nothing is impossible if we work together. Okay? Tinang ni siya kamat berde ka sakai berde ka judge product pin mi. Okay, nang ni siya kamat pade like ningkong ngan pen urlong syuai ta kajing angnut ba ngala ban ai kami ki wei hadu long hadu ars pangun. Te ngan concentrate bit tang ka textile ngam kwa ya kiwi pan. Namar ba once I start with one, ngahaban concentrate till it is successful, fully successful. Namar tang na ka textile ngan ong menta kani kajing kersya ka bang ngasem mama pingi semru nabar. Hai ken kata ka long dim jongi kan syong mo. Kat ba ki kena samla ki ba nang ban than ki nil dang hikai kin don ma. Te wal kan nara ru kan wan nabar te ngin ong kum no kan. Te ningkong ladang aku man penhe ngan penhe ba ya ka textile. Lingba ka jinga don lang jongi ka group mo ye
kum ka team bangi ngila ban wan rai ka best products and bangi la anang ban lelu ki proses ngin rabbit direct ka textile in Meghalaya. One will be proud to be the first, ban start the best textile in Meghalaya kan Naduh i blouse ijan kersya kan tang ijan kersya syon in kong mo the fully textile from Meghalaya for Meghalaya by Meghalaya kan tenan isuhun kade ngilong un rute na Meghalaya ti kade wadu ksai rute nang ni long kalong ownership jongi be hite mdan kam ginjing ki we ti ngatharai kita ki produksi ki jong phini ngala ko asu ko lem ban pendon kam pikaman ra menta em phi man tang man so pila dei berwan ra em ngatharai next time de kabalong ngan ship ki products ki jong phi maybe ke Instagram page ki jong a an hele bangan ai ka comments ke jong ai maybe ki we pade ki be I ka ni kila bakin approach phi la ni kom tam mo kila bakin thiet la ni kila pendon kam lang la marba ngas khung tenat ma ba phi hi bale kita bar khat te bale ngim thiet de ki we ki ba na sabar kum ki pendon kam pe ngai la diru pendon kam de ki ba na sabar sudah bes pa ki sufi ki kita hi am kum ki undergarments ru ni online tiendre mentangi don jong ladi beli ngi haban le kata am tengar ngakwa lem ngin kita le long ka thai ngan sa order ngan sa try lem ti hawa ngathrai ka jingi kren jingi ru kala long ki bas ngap ru thai ngathrai kila don shibona kila yo shibona ka jing mud nang ta de ki jing kren ki jong phir ngathrai kila sung tho hi ti khendiat mo shabangin pun kot ikani kadika tradition jungi ke bangi pihak bat keren I message lani ki jinge kentu kan pam ki pa piko fin ai ki nong keshan ki jungi klab ndi ki bahi basam ki jong pi ki men ki para ki cousins lani menu ki bapet akan ki por mo ti ki bari national jong pi khatam pa fin keren oda kaktil jong ladi ti sakre nang bar khasi kre kanang ba ki we pede ki su lam okay ta te ngara sarong hado kata nengkong ba pila ailat yang amo ka kong ba ngan sedang long bangan yo kane kalat bangan ya pasat bangan ai ong mut lam ki wei bro ha kane ke episode ong pi te ka kitu ki men pet yang amenta ka tak kawei ka banga ko ban ong pi ba da en ka iya ka men pi sngo ya ka donot ong pi pidere ban pen sngap ya ka ong kran ong ki wei nalor kata da pikwa ya kata ka ong kela ka ong pi ka ong im ka ong pi kadai ka benta ka ong pi wan ba pi ha ban sedang ban chim ka wei ka sinjam ka maya khamat lolot lara ka pijinan ka bah bro pi ha ban sedang namar pidat kia baro ki sedang na ka ong mut ong pi na ka ong sngo ong pi te penlong ya kata ka ong sngo ya kata ka ong mut ong pi bakanang ki mai ha jerong da ka ba pi chim chi step mai ha jerong ba mentang amut lam step ngan le tapi sisen kila sedang ong tre ya kata kam pihak ban tre shitom pihak ban dere ban kenrandien ki ong ki men bon tat bala pi tre shitom pi 3 minute top ka ong job ka en RP namar ba ka en ka tien ka men ki ong ne ba uno bru men lakha kai ong kaying ka sem ka menduk kaderi ka ong bakla pi ba pila kha ka yang kasem ka menduk ngabro kha ka yang kasem ka menduk tadba lada pi pendon kam bahare ya kata ka ong im ong pi ka men ubleu la ai pi ba pin pendon kam pi dapet la kha ya pi kalat kalenti ha perthei en bon ba pi ko amana ya perthei nan ba pi kwa pinman pi ko aman snuro pinman pi ko aman bahabro pinman te Cemia kata kalat kaba pila kha ka yang kasem ka menduk pida ko aman ruspa ka chong api te pida ko aman ruspa pi ap trishtom ningkong sedang men perkhat namar ong perkhat ong pi pinlong ki bro ki men ruspa pi ruspa re da ka pi perkhat pi ap ban sedang ong chem chi step ban cemia kata ka kam ka pi kwa ban 3 minute lolot ba hakane ka perthei mentanda suk ba ong ruspa lai tat ka we en kam ong trishtom te hangan ongru hakten khasi ba ya kino khana asamla haba phi yang ongkum ka message ka ba lane ka
ka khubor ka banga kwa ban ai phi ha kane ka episode ha kane ka janmiet nganang kentu ye phi ban ki barok ki sedang na ka jingmut ka jing perkhat ka jong phi te lada phi kwa ban long ki ta kinong job ningkong tharai phi kwa ban long ubaru spa kata te barok te bai kwa ban ruspa te la phi kwa ban ruspa phi ka jingmut ka jing perkhat pen kala shwa ka jingmut ka jing perkhat jong la jong nang ta pen ruspa ka jingmut jing perkhat da ka ba phi siem pat ya ka senjam ka ba ningkong ba phin le i ta ikam i ba phi philamut ba phin ruspa te da phi kwa ban long ubaru spa phi ruspa ka ban long ba dok phin dok phi kwa ban long uba ong kuna uba snew ro phin snew namar ba da ka jingmut ka jing perkhat ka jong phi ka tahi ka pen long phi ba phin long uba phi kwa ban long te husiar ba phi perkhat ya ka perkhat phin sa shem shisin kasmi bakon urlong ha phi te tang kadon pat dia ka jing ong ka ba ki ong kam da dei ba phi kha ka ying ka ba duk ba phin kala duk sa shi jing em la khai phi ka ying ka ba duk ka di ka jing ker khu ye phi hatu phi kwa ban long baru spa ne em ka syong ha ki kti jong phi na mari usya bi ublei u ya ka kti jong phi de hek kti jong ime ipa jong phi te ki jing ka jing duk kala ban long ka jing kermen mo na ka benta jong phi ba phin tre shitom yo le se lada phi aru spa lupa bisa ime de ne am de da phi duk pa de ngan tre kham shitom syo ngan le kham bha khanang ba phin long ubaru spa tang bangam ngam ben ki baru spa pa de kinang le kham bha syo kinang ru spa syo ngalai ibun ki samla haba ki wan na ki longying longsam ki ba kham biang ki babun ngam ong babaro ki don bet ki bangat ha ka jing em ka balong jing em kam kai te para samla ki barok ki syong ha ki ti jong phi ki bas ngap ha kane ka episode ngam ong te ki samla ki la ban pen kalai ka jing em ka jong phi menta ka syong ha phi kala syai kala let ka jong aro benin kala let menta di manga ken la syai ngan le ayu ngan le menta nam tai la de ba kala syai kan ker khu yang a ken buat numpet ya ka hadian buat numpet ya ka khamat minot top ya ka ba menta bat ai ngu yo blei ya ka kne kenta phidang im ado menta bat ngan pendon kam hok ya kane namar ba ublei ul ai lat phi ba phin syong phin sa ha kane ka parthe bat nalor kata ro nga dang kwa ban ong sa ka wei ni na samla wat num ting ban sengkam la jong te ki ong ba entrepreneurship is a lonely journey but then if you meet another entrepreneurs who have the same mindset you will be like growing like hell because dapi kwa ban long ba buat piniat baru ba buat dapi kwa ban long uba batista man le jinga seng pinhap ban long parlok ba balik jinga seng te dapi kwa ro ban long entrepreneurs pihak ban long parlok par ki entrepreneurs ni ta kinong sengkam la jong pin salong kinong job nde ban kuslai kata tang kita kisian ki ba khandiat khuble shibun ko ti khubli shibun kong ba phila tre ban wan Naduh na shnong jo phi bin wan chani na wan chim benta na mar ba ngarum dir bong ba nga shu khot i phi kum to ka kani ka menstrual hygiene nga su tho ba ki ba bun ba ki don kam ba kin tip te ngi shu tip ta ha ka kot ngi shu sko tang kata ka kentien kan nungun tau briu ban ye kran halor jo kani ka topic ti na kata kada long ngas ngungu chi sai phi kong phi ban shemi kani kalan bar kumju phile something halor jong kata ka topic mo ban pen mi la ka jong ka kita ki sanitary napkins ki jong phi phi ban pen mi an kala long ngan ban yang la goosebumps na blay na marba ka jing ti thu jo phi ka plo yang ka lang ani sisa kam wala nang ide Kynthei ru ngidan so much ki ka bangi ngide ni ka ka bha jong blay bang la bu ka jing im ka jong mo tinga tharai ki nong pet wa hani ka por ki la yo shi bon bha ka jing idea maybe namta ki tu ki pla ya thu do mene ti ho kam di ka jani ka basuk na tharai kong ri la dep ong mene kam di ka jani ka basuk patang benin menta kala long kap ka simpor ka no kong ipi almost like in around 1 year ti na 2018 19 ipet mi ti entire year I hab ban tharai hab pla du ki por ba piyam pila regret ru pila kumdan kita ki thoughts ba beling a kumle ru na tharai kata kalong ba in every individual tamba there's some point of time pa de ba mengi long ba kadi ka jonga nga hab bangan tre ngi haban motivate dala de kadon ka por ka balong kumta na mangai la diru kalong kumtahi experience la di kaniru kalong kumtahi yang ti nga tharai ki pa pe kani ka por kin ki ba mut ban seng ka kam la di kim de ban kan ran tin kum ba ikong ban ne
ti nganget hiru ba pinang yoyo ka jing ka idea pila ban reach out ikong la de pidon kami kanu ko ba ikong menei la apil de pidon kata ka man ba pinle kata ka e-commerce ka ba iong meneru pila ban reach out ngan bu iki contacts la ni ha e ba in contact ikong ngan sala ban bu ka yu jonga YouTube channel jonga khana ba phiru phin yoyo lang ma chim benta ini grow lang kum ka mo Kum ka im lang sa lang. kum ka im lang sa lang ti ko beli sipun kong gimdan i ban ahin ri tang ngan kit bok kit riang ye phi baka organization cho pi as a whole yo i hakoi ka singan yo ngala de kren mi kong ngala de te bi ka story ji kong oi dan kum ju rumah nga kit bok kit riang khun trong phi bakin ta kim ba ke ba phi le ban ta kan nong jing kur khui ki bat kum ju pin yo ka kamet ka bakot bakia katai ka badon kam ba arjar sau phau Arjar sau sau phau ho ngin yo i kong bin long hang te hajrong ban yo ban ai buon pha ka opportunity ki we pade kum ba ban i unemployed kat badan yo ban ai kam ki ba buon pha ting se sham pade koi ka episode ko ble shibon ta ya